Ka Jing Iaseng Kynthei balang Presbyterian Nongthymmai kabahap hapo ka Maubo District Ribhoi Synod kalapenlong ya ka Jingkhawai Jingrwai bat kabalapen Shongshit ya ka Jing Sakriblei na ka benta ban Rakhe ya ka Juilee renong ne ka Jingdap nyau pausan snem ka balang nado ka snem kharkhandai spa saupen riu hado ar hajar ar puwei. Lapenlong ya katay ka Jingkhawai Jingrwai ha ka janmit jong ka khatway tarik unay wing hayeng mane balayalam do ba rispa noksli bat shwa kata layo ban penlong ya ka Iaseng balapanyay da ka Iaseng Kynthei bat lapelai ru yo khulom Juilee do temen basan nongsli balade ru haki lai jai kidor khulom. La IT shoba rispa nongsli kumunong yalam ya ka Jingkhawai Jingrwai hadu ka bakot jongka ha ka ba la shimbentaru daki katu kat nengut ki kenhun ki samla kenthop ya ka choir ka Nongthymmai CE Society.